khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ïa ka met kaba sah jong u khynnah samla Wanboklang Kurbah, hadien ba ki la sei na ka kshaid thwei tdem, ki la pyndep ïa ka duwai ka phiran hashwa ban rah pat sha Civil Hospital na ka bynta ka postmortem. Kum ban pynkynmaw, Wanboklang Kurbah bad ka Phiban Kyntiewsun ki dei ki arngut ki khynnah samla kiba la jah na la ïing naduh ka 20 tarik u Naidur 2023, bad hadien ka jingwad jong ki bahaïing hasem ha ryngkat ka shnong, la lap noh ïa ka met jong ka Phiban Kyntiew hynnin ka sngi, bad ïa ka met jong Wanboklang Kurbah hynne ka step. Na ka liang ki bahaïing hasem ha ryngkat ki pulit, hynnin ka janmiet ki la rah ïa ka met jong ka Phiban Kyntiewsun sha Civil Hospital na ka bynta ka postmortem. Ka postmortem na ka bynta ka Phiban Kyntiewsun la dep ban leh mynta ka sngi, bad yn pyndep noh ïa ka met kaba sah mynta ka sngi ha u lum jingthang ka Seng Khasi Marbisu. Bad ïa ka met jong u samla Wanboklang Kurbah la sei noh hynne ka step da ki pulit SRT, la pynlong ka duwai ka phirat da ki phadar, bad la rah pat sha Civil Hospital na ka bynta ban leh ïa ka postmortem. Hynrei na ka liang ki bahaïing hasem jong u samla Wanboklang Kurbah, ki la ïathuh ba kim kwah ban ai ban leh ïa ka postmortem, namar kam don ei ei shadien kaba ki suba sniew. Ki la pyntip ruh ba kin pyndep noh ïa ka met kaba sah jong u samla Wanboklang Kurbah lashai ka sngi. Nang ba lyngba kane ka jingduwai jong ngi, U Blei un ai ha ngi ïa ka jingsuk bneng bad ïa ka jingjahthait ka bymjukut. To ngin aiti ïa kane ka mynsiem jong une u para jong ngi Wanboklang Kurbah ha ka jingisynei ka jong U Blei, ïa kaba U Trai u pdiang ïa ngi ha ka hima ka jong u. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Ko Kpa jong ngi. To ko Maria kane sa na ka bynta une u para jong ngi ha u Khun jong ka U Jisu Khrist. Khublei ko Maria. Ka burom. Sngi nga man ki mynta ba ngi la lap ba nga tai ki ngi la sngewnguh ïa U Blei ba u la pynshai ïa ngi, ngi la lap ïa u khun. Ngi la pyndep ïa kane ka rukom nga tai. Ka tai lano kong phin ïoh ban ïa pyndep noh? Nga shai dang, nga shai la pyndep. Ngi ap ïa ka hynmen na pok ba ka wan na bua. Ngi ap ïa ka tai ka dang pyndep ka wan na ka. Ka mut na ka liang ka ïing ka mut phin ym ai kano kano ka postmortem? Ngim don ei ei te, ngim ai ei. Alang, ngi la shu duwai bad aiti ha U Blei mynta la bad sngi naduh sngi ba i jah hi ka mynta lem ngi la ïoh, ngi la hun kaei kaei kaba, kat kaba ngi ïohi. Mynta ngi shu duwai ba U Blei un don ryngkat bad ngi bad ka ïing ka sem bad khamtam i wan bok jong ngi.